Ka jylla Meghalaya mynta ka taïew ka la ïoh ïa u Chief Justice ba thymmai uban khlieh ïa ka ïing shari Meghalaya High Court. Bad une u Chief Justice u dei u Justice Sanjib Banerjee uba wan na ka Madras High Court. U Chief Justice Sanjib Banerjee u la bam smai ha ka sngi Balang jong ka taïew kum Chief Justice ba thymmai ka Meghalaya ha ka jingïalang bam smai ba la pynlong ha Raj Bhavan. La pynbam smai ïa u Chief Justice Banerjee da u Lat ka jylla u Satya Pal Malik ha ka jingïadon lang kiba bun ki kynrem ki lyndan ka jylla ba kynthup naduh u Lamphang ka ïing dorbar u Bah Metbah Lyngdoh, u nongïalam ka liang pyrshah u Dr. Mukul Sangma, ki myntri sorkar bad ki heh ophisar. U Chief Justice Banerjee u la shimti ïa kane ka kam na u Chief Justice R V More uba la shongthait na ka kam ha ka 3 tarik u Naiwieng. Lah ban kdew hangne ba shuwa kane u Justice Sanjib Banerjee u la long u Chief Justice jong ka Madras High Court bad ha ki snem kiba la leit u la long u nongbishar jong ka Calcutta High Court.